Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Kidak kishin kidang don sa hadu mentamene kibalalong kum kisaki ya ke jinghap jong ko wei ke jet yapom ha ka wei ne ki jaka ka bahab ha ka hima lingyong hagini ki khendiat sngi ha ka jinglai jingo jongi ya ki katto ka ne tali ki jaka ki bahab hapo ka hima lingyong lapan i hangi ya ka wei ka nar ka balong kum ka kenja tendong leer ka balabo hatnom yeng jong i wei i mei i ia ibala tip kerteng kum ikong tersen marbanyang bat layathu hangi bakane kanar kadai kabakilara nakawai kajaka kabalahap kajet yapom kani kajaka bahap kajet yapom kadai kabakijukot kum ka light G2 bat langait balakot light G2 yakani kajaka dai namar bakajingtho ha kajet kabakitho G2 kat kum ki khana pateng balayathu de ki nong song snong ki laong baka jet yapom kalahap ha kathma ba baar bat langait baka dei ka jet yapom jong ka China namarba nakani ka jaka ki danru ki balayo tam ya ka pisa China layathu baki babo ne ki tiar lengkhot lengkhai ki balayo tam nakani ka jaka bahap ka jet ki paj ba ki la de tinjot Henry kabasa amanta kadai satang kani ka wei kanar kaba ikong tersen idang bo ba ki khon ki seu jong i ki liyatho balabon bon snem ki bo ye kani kanar hakper Henry kaba khampla pat kalong baka sarangru kambam ye kani kanar bad dai tang khandiat snem menta bakilara no nakper shatno mieng banbo pensana